Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ukul Thomas Allen ubalai pawis nam Jakarta. Lakeno bau la persyang ban Pynïap yo Presiden Donald Trump hadin ka jingja bala keno ha ka jingelang White House correspondent dina ha ka si sajan. Unong keno ulami hakmat ka ying bishar ha ka sining kong ka arpunyo tari yayong arhaja apun riu hadin bala kem yo ha ka miet jong ka si sajan ha ka tika jingja ka belawan ra ka jingsa kama ha ka tika jingelang padpa ka bakongsan. Kinong wan siya ka jingelang layo i bakilari hapo okimiet katba ki bor jingeda kila shimti ka jinglong jingman. Kinong mudui lani ki prosecutor kila ong bau Allen udan bon tali ki kes kentop ya kajing persyang ban Pynïap kajingkit ya ke Suloi bat ki Kuli lingba ki jela lani ki interstate kemas. Ki bor sor karu kila pensisha ba uwe upulit ubapongi ka jan jingeda lani ka bullet resistant vest ula sya akta ketika jingja Henry lakmi linti ba un kodno. U Allen minta udang don ha ka federal custody ha Washington DC katba kajing bishar kadang yat syakmat.